Ta. Khublei phi paralok baroh sa shisien, ka pdiang sngewbha phi ha kane ka channel jong nga. Ka topic kaba nga mut ban kren ha kane ka video ka long ba ka eh ka shon jong ka jaitbynriew jong ngi. Mynta ngi phai ha ki liang baroh, ngi sngew ba ki don ha ka tmier. Ngi sngew don jingkyrmen. Te ngi phai ha kano kano ka liang. Te namar kata ka daw, phi long kiba husiar, phi long kiba sian, to long kiba smat ba sting. Bad to long ruh kiba nang ban kumai. La ha ka dei ha ka jingïoh ne ha kano kano ka bynta ruh. Namar ha kane ka juk kaba mynta, ka juk khlem kam khlem jam ma. Kaba ong ha ka ktien nongwei, the crisis. Te kumta paralok, sngewbha ban ïa sumar bha, sngewbha ïa peit phi bha ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei. Ma, khnang ban ym jynjar ïa lade da lade. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por.